Ïaroh ïa U Trai. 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 To nang jingthap kti kaba jem sha U Trai. Kine kong eh, nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba ngi ïoh pat sa shisien ban ïashem kumne lyngba kane ka jingshakri, la ka long ïa phi kiba don hangne bad kumjuh ruh kiba ju peit lyngba ka YouTube channel. Te ka jinghikai ha kane ka janmiet ngi la dep ban ïa duwai, ngi ïa dep beit sha ka ktien ka jong U Blei. Te ka jinghikai kaba nga wanrah sha phi ha kane ka janmiet, ka kyrteng nga la buh Suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Te ka ktien jong U Blei ka hikai, ka ong ba suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Te hynrei lada ïa phai pat sha ka jingim ka jong ngi ki briew kiba don ha kane ka pyrthei, ngam ong ïa baroh, hynrei lada ïa kren kyllum kiba bun hi, ka mut ki kham sngewtynnat ban pdiang. Amen. Haba ïoh pdiang sngewphuh mut, sngewphuh mat, sngewphuh samrkhie, sngewkmen bha ba don kiba ai. Hynrei ban ai te ka mut don khyndiat kiba sngew bha ban ai. Te hynrei ngin ïa peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ngin ïa phai bad nga na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 20, kane ka dkhot kaba 35. Ka ong kumno: Ha kiei kiei baroh nga kyrpad, ha kiei kiei baroh nga la pyni rukom ha phi ba da ka jingtrei minot, kumta ka dei ban shan bor ïa kiba tlot. Te kane ka bynta kaba nga kwah ba ngan kren ka ong kumno: Bad ban kynmaw ïa ki ktien U Trai Jisu ba u hi u la ong, ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang. Amen. Te lada ïa phai ban kynmaw ïa kaei kaba U Blei u la hikai ïa ngi lyngba U Jisu ba ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang, ka mut ngi sngewthuh lada ngi kynmaw ïa ki dkhot Baibl kiba baroh baroh phi ïa kynmaw, Ïoannis 3:16, ba kumno ba U Blei u la ai ïa U Jisu na ka bynta ka jong ngi. Bad haba u ai ruh, u ai da ka jingkmen, u ai khlem da bynnud. Kata phi lah ban shem na Ki Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32. Ba haba U Jisu, haba U Blei u ai U Jisu sha ngi ne em, u khlem don jingbynnud ei ei ruh em. Te lada ïa phai pat sha ka jingim ka jong ngi, lada ngi ai ei ei ïa ki briew, ngi hap ban check hi ïa lade, hato phi ai da ka jingkmen ne phi ai da ka jingbynnud ne? Lada phi ai da ka jingkmen, ïaroh ïa U Trai. Lada phi ai da ka jingbynnud, bha ban ai ai re. Namar kam nym don jingmut hi ruh lada phi ai ma kane ruh, namar balei? Ba phi bynnud. Te u Paul hangne u ong kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Bad ha kane kaba sdang jong kane ka dkhot kaba 35, u ong ba nga da pyni ka rukom ba da kaba trei minot. Nga kwah ban hikai lyngkot ïa kane bynta trei minot. Bun bha ki briew ki shait ong trei shitom. Te ym ju dei kein ïa ngi ba ngin trei shitom, hynrei ngi dei ba ngin trei minot. Namar don ki briew kiba trei shitom ka mut kumno, ka mut sngewbang bha ne em ban trei. Da la ïohsngew ba la thngan ja ruh em, pyndep sha beit ka kam haduh mynta shitom, ka long pop kein. Te kam ju dei ïa ngi ban leh kumto, phi la kham ïeit ïa ka kam ban ïa ka met kaba long ka ïing shong ka jong U Blei. Te sa kylla suk gastrik kein. Te thaw jingpang hi sa kynnoh ba dei u Soitan kein, ba dei u Soitan ba pynpang pynshitom, ba dei U Blei pynpang pynshitom. Te ka mut ngi dei ban trei minot, ka mut ki briew kiba smat kein ban trei, kibym ju shong jaituh ruh kein. Te hynrei ym dei ba ngin trei haduh ba ngin minot, haduh ba ngin da trei, haduh ba ngin da shitom te. Namar bun bha ki briew ki trei haduh ban da shitom. Te hynrei don da ka por kein, da dei kum ki don hi ki jait kap kiba ngi hap ban ïa trei miet ruh, hynrei kata kan ym dei kein man ka miet. Te lada ka dei man ka miet, ka mut u briew un sa shitom. Te haba ong trei minot, ka mut trei smat kein. Tangba ym dei ban trei smat haduh ban da ïoh pang ruh. Te ngi dei ban trei minot, ngim dei ba ngin trei shitom. Amen. Te u Paul u hikai hangne, u ong kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Te ka mut ba ngin lah ban ai, ngi hap trei minot. Amen. Lada ngim trei minot, kumno te ngi lah ban ïarap ïa kita kiba donkam? Ba ngin kyrshan ïa kita kiba tlot, ka mut kiba duna ka jingïoh. Lehse ki don ki briew ba tang ka ja ban bam ruh kim ïoh. Te lada ïa lade ruh tang ka bam ban bam ngim ïoh, ngi ïoh tang shi i synbam i ja, te kumno te ngin ai, ngi hap ban trei minot, trei minot kumno, hap trei ïa ka kam kaba khuid pat, ym dei ka kam bamsap. Don ki briew kiba ki leit tuh na ki ïing jong kiba riewspah, ki leit ai ha ïing jong kiba duk. Ngan ong ïa phi, kato kam don jingmut. Kaba leit tuh kam dei ka jingtrei minot. U Blei un ym kyrkhu. Teng teng ki pyrkhat, ngan leit tuh na kiba riewspah, ngan leit ai kiba duk, bha ban ai leit ai. U Blei u ïohi ba phim don ban ai, un ym ong, hynrei lada phi leit tuh ka long ka jingtim. Ka mut kam ïapher re kein na kata ka jingbamsap. Kine kiba trei jaituh ruh kim ïapher hi re na kita kiba bamsap. Te namar kata kam dei ïa ngi lane ban ïadie ki kiad, ban ïadie ki kwai, ki dong, ban ïadie ki biri, ki cigarette, kata ruh U Blei un ym ïoh re ban kyrkhu ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Lada phi ïarap ma kane, phi ai ma kane sha ka kam ka jong U Blei, ka long kaba bha ban ai sha ka kam ka jong U Blei, hynrei kam long kaba bha lada kata ka kam kaba phi trei ka long kaba bym khuid. Da kaba phi die tim kumto, ka mut kam long. Hooid, ïa u kwai la buh da U Blei ban leh aïu, ban shna rong kumba nga la ju ong. Te hynrei lada ngi bam ïa u na ka bynta ban pynsniew ïa ka met ka jong ngi, ka long pop. Te ban die ruh na ka bynta ba ngi don ka jingthmu ban die bad ba ki briew kin bam, te kam long kaba dei. Te hynrei lada phi die pat na ka bynta ban shna rong bad u tympew, u dei uba U Blei u ai ban shna dawai, ka shun ruh ka ai na ka bynta ka jingbha hi ban long ka dawai bad kumta ter ter. Te namar kata haba ngi trei, trei ïa ka kam kaba khuid, trei da ka kti kaba minot, ka mut lada ngi ai jingïarap sha ki briew ka wan phai kylla pat sha ngi hi. Amen. Te ngin ïa peit shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ngin ïa peit Proverb ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 25. Proverb 11:25. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, ïa ka mynsiem kaba kylluid yn pynsngaid, bad uta uba ai um, ïa u hi yn ai um. Haba ong ïa ka mynsiem kaba kylluid, ka mut ki briew kiba kylluid mynsiem yn pynsngaid. Haba ong pynsngaid ka kren ïa ka jingkyrkhu kaba ym lah ban batai, kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u da kyrkhu shisha. Te ngan ai example mynta, ngan ai nuksa shaphang ka jingkylluid mynsiem. Kine ki briew kiba kylluid mynsiem, ka mut haba ki ai kylliang ïano ïano, ki ai ram ïano ïano, kim ju pynkhim ïa kito ki briew ban leit beh ram. Kim ju pynkhim ban leit beh ram ïa ki, ban pyndik ïa ki, ban pynjynjar ïa ki. Te ka mut ki pynlaitluid ïa ki ba kin siew laitluid. Tang ba kito kiba shim kim ju dei pat ba kin shim kabu ba o ito te im ju pan. Te kam dei kumta. Hynrei lada phi ïakynduh ïa kine ki briew kiba ai kylluid mynsiem, haba ki ai kylliang ne ki ai ram ne, kim ju wan beh ram, kim ju wan pynthut pynwit. Ka mut ka dei ka kamram jong nga jong phi ba ngi hap hi ba ngin kynshew ïa kata ka pisa kaba ngi shim na ki ba ngin leit pynphai. Wat ju sngewkmen namar ba ki dei ki briew kiba kylluid mynsiem. Namar kito ki briew katba ki dang kylluid ne em, U Blei u la nang kyrkhu ïa ki. Hynrei kito pat kiba peit, kiba shim kabu ïa ka jingkylluid mynsiem jong kito ki briew, la nang pynswai, la nang pynjynjar ïa ki. Namar kata ïa ka pisa jong ki briew wat ju bat. Phi dei ban ai noh, wat lada ki dei kita ki briew kiba kylluid mynsiem. Te kine kiba kylluid pat, ki kylluid beit la ka jong hi ka mynsiem kaba U Blei u ai. Te lada kim wan ai ruh, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan beit. Ka wan beit nangne ruh, ka wan nangtai, ka wan nangto, ka wan nangto, ym lah ban batai. Hynrei ka jingduhnong ka long ïa kita kiba shim kabu, kiba kylluid mynsiem. Te ai ba ngin long ki briew kiba kylluid mynsiem haba ngi ai kylliang lane ngi ai ram, ngin ym long kiba beh ram, kiba pynkhim palat. Namar lada ngi pynkhim ne em ïa kito ki briew, ngi pynwit palat, ngi pan palat ne em, ka mut U Blei ruh un sa pynkhim ïa ngi. Ngim dei te ba ngi la duh ja, ba ngim ïoh ja shuh ba ngin pynkhim ïa ka mynsiem ka jong ki. Te dei namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin long kiba kylluid mynsiem. Te ka mut kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba U Blei un sa kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad la ong ba ïa uta uba ai um un ai um. Ïa ka um ngi sngewthuh. Ha ka por ba tynrang bha, lada phi ïoh ïa ka um, ka tngen ne em ka met. Phi i kato ka dew ryngkhiang, to ka khyndew ka bym don um, tang shu ai um, ka la kjit wut wut, phi ai um jhur janmiet namar ba tyrkhong palat mynsngi ba shit sngi, tang shu ai, ïohi em ka la kjit. Kam ju sahkut re namar balei, ba kam ïoh te, ka long ka tngen bha te. Te ha ka por ba ki briew ki donkam palat ïa phi haduh katta katta, lada phi ïarap ne em ha kata ka por, ha ka por kaba phi donkam kam palat, U Blei un sa ïarap kein ïa ngi. Tang ba haba nga ong ïa kata ka ktien kam mut ba haba phi dang dap ram ïa la jong, phi dang jynjar ïa la jong, ka mut haba ki briew ki wan, phi ai noh shuwa ïa kita ki briew, kam dei kein kumta. Lada phi sah ram, phi pyndep shuwa ka ram ka jong phi kaba phi dei ban siew sha kita ki briew. Tang ba ïa ka bam kumba nga la ju ong, ai ka bam. Lada kim don, kumba nga la ju ong, lehse ki don kiba dang wan thymmai, ka don ka por kaba ka kmie ruh pang, u khun ruh pang, u kpa ruh pang, ym don mano mano ba kyrshan ïa ki, ka mut lada dei ban bsa ïa ki da ki bnai ruh ym lei lei. Ynda U Blei u la kyrkhu ïa ki, kito ki briew ki la ong hi, wat nym ai shuh, ngi la koit, ngi la khiah mynta. Te ïa ka bam ngi hap beit ban ai. Hynrei ïa ka pisa lada phi don ban ai, lada phim don kam ban siew shane, phim don kam ban siew shatai, phim dap ram, phim dap shah, ka mut lada phi ai ka bha. Te lada phim don, wat ju sngew khuslai re, tang ba ïa ka bam kumba nga ju ong, ngi don kam ba ngin ai. Ha ka por ba ki briew ki thang anja, ha ka por kaba ki briew ki pyrkhat ngin bam da ei, ngin sa ïap mynta, te u lok ruh um lah ban trei, ka lok ruh um lah ban trei, ki khun ki dang ïarit. Hynrei kum ha kata ka por phi ïarap, lada dei tang shi taïew ne, lada dei ar taïew ne, shi bnai ne ar bnai, phi la ai ka bam, wat lada phim ai te kita ki jingbam kiba bang phi ai, tang u khaw, tang u dai, tang u phan. Kata ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw, namar balei phi la ai te ïa u kpu ha ka por kaba ki thangrang, ka mut ka tngen, bad haba ki tngen ma ki, u tngen U Blei, haba u tngen U Blei, ka mut ka ïing ka jong phi kan ym thylli lano lano ruh. Bad ha ka por kaba phi jynjar, kan don beit kano kano ka por kaba phi jynjar, lada ym dei ïa ka spah, ka dei kano kano ka bynta, phi tang shu ang ma phi ka shyntur ne em, U Blei u la sngap bad u la kyrkhu ïa phi, u la ai ïa phi ka jubab. Namar kata ngin long kita ki briew kiba kynnoh, kiba kylluid mynsiem, kiba nym pynkhim ïa ka kti ka jong ngi. Bad haba ngi ïohi ba ki briew ki donkam shisha ïa ka bam, ngi hap ban ai, ki donkam ïa ka jingkup, ngi hap ban ai. Hynrei ïa ka pisa lada phi pahuh sa ai. Te hynrei lada phi dang dap ram, phi dang dei ban siew shawei, lada tip kito kin sa sngew dom, sngew bitar, ba sngew leh khlaw, shato bym dei ban ai, dei ai, shaba dei ban ai, ym ai. Te ngi hap ban pyndep shuwa sha kito kiba ngi shim kylliang, kiba ngi la kular ban siew, hynrei ngim siew, ngi leit ai shawei, kam long kaba dei kein. Kumta te U Blei ruh un ym shem sngewbha. Te ngin ïa peit shuh shuh Proverb 22 dkhot ba 9. Uba don ka khmat kaba kylluid yn kyrkhu ïa u, naba u ai ïa la u kpu ha uba duk. Kine ki briew kiba kylluid ka mynsiem em, ngan ïathuh ïa phi, da ki la wan ki briew kiba duk kumto, te la wan ki briew kiba duk kumto, ki la peit napoh jingkhang ïit, ki la ïohi, oh, te tharai la wan pan kylliang beit, tharai te wan pan pisa ne, te wan pan khaw ne, kumta ne em. Te ka mut U Blei un ym kyrkhu re kumne kita ki briew, namar don ki briew kiba duk, tangba don hi ka por haba ki wan ki khlem mut te wan pan ei ei. Tangba kito ki briew ki la sheptieng lypa te, ki la pyrkhat, oh, pan pisa ne, te wan pan aïu kite. Te la dei wan pan ei ei. Ka mut kito kim dei ki briew kiba kylluid mynsiem. Ki briew kiba kylluid mynsiem pat ki long beit kumta. Ki pdiang sngewbha beit haba ki wan, te lada ki pan ei ei, lada ki don ki ai, te lada ym don, kumba nga la batai shakhmat, te ka bam ngi dei ban ai, te ka pisa lada ym don ruh, da ka jingkylluid mynsiem ong beit ngam don, te ka mut ym lei lei re, tangba ka bam ngi donkam ban ai, tangba ngim dei ba ngin pyrkhat sniew lypa te hangne ha jabieng, namar shet don te, oi, te thikna ne, la wan pan ei ei. Te ka mut kam long kein ba ngin don tang kum kata ka jingmut. Lehse kito ki briew ki khlem wan pan re, ki shu wan kai ne, ki wan donkam ne, ki wan na bynta kano kano ka kam te. Tangba la pyrkhat, oh, tharai te, tharai ma pan pisa, tharai. Te ka mut U Blei un ym kyrkhu kum ito jait briew, balei kam dei te kata ka mynsiem kaba kylluid. Te namar bym kylluid ka mynsiem, la jaboh ka jabieng, la jaboh ka jabieng, ka mut ka dohnud ruh ka la jaboh. Namar ha jabieng la wan, la wan sa ha dohnud, te kam dei kein ïa ngi ba ngin long kumta te. Kam pher lada ki wan pan jingpan ruh, lada don ai, lada ym don te nai ai. Tangba kynmaw barabor, lada phi dang dap ram ïa lade, wat nym sngew long pop lada phim ïoh ban ai. Namar don ki briew ba sngew long pop, ki leit ai sha bym dei ban ai, bad shaba dei ban ai kim ai. Hynrei ka bam kynmaw barabor ba phin ai, kumba nga la ju ong barabor, ba da ka jingduwai phi lah ban ïoh khiah, hynrei da ka jingduwai phin ym kdang. Amen. Ngi lah ban shah jingit 40 sngi, palat nangta ngin ym lah. Namar da U Jisu ruh tang 40 sngi te. Moses ruh 40 sngi. Te ka mut wat da U Trai Jisu jong ngi tang 40 sngi. Te ka mut ïa ka bam ngi hap beit ban ai. Hynrei tang da ki jingduwai u briew u lah ban khiah. Te namar kata ki wan pan bai dawai, ym lei lei lada phim ai ruh. Lada phi shu buh tang ka jingduwai, hynrei ka bam ngi hap ban ai. Hynrei lada ngi don pat ka pisa ngi pahuh, ngim dei ba ngi dap ram dap sha, ki briew ki donkam, lada ngi ïarap kata ruh kam lei lei ngi lah ban ïarap. Ngi don ka pisa ngi lah ban pynshna ka ïing ka sem ruh, kata ruh ym lei lei, haba ngi don te ngin ai, hynrei lada ngi donkam ban ai shawei, ngi leh khlaw shawei, te kam long kein kumta. Te ngin peit Lukas ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 38. To ai te yn sa ai ha phi ruh ïa ka jingthew kaba bha, ba la thynñiang, bad ba la kyrih, bad ba la shlei de, kin thep ha ki pla jong phi, naba da kajuh ka jingthew da kaba phi thew, yn thew pat ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, to ai te yn sa ai ïa phi. Lada ngi nang ban ai ne em, ka mut yn sa ai pat ïa ngi. Kata ka jingai ruh kaba la thynñiang, ka mut la thynñiang te kumto, shi ma da dei hapoh ka bor ne em. Thep kumto em, la dang em, dang thynñiang kumto, dang rung pun em. Kumto ngi da ngi thynñiang ka mut shisien peit te da tang katto. Hynrei lada ngi thynñiang ka mut sa katto ruh dang rung, da thynñiang dang rung. Te ka mut kata ka jingkyrkhu kaba bha tam. Kata ka jingkyrkhu kaba la shlei haduh katta katta lada ngi nang ban ai ne em. Te ka mut U Blei u kyrkhu ïa ngi haduh katta katta, bad ka Baibl ka ong, da ka jingthew kaba phi thew, yn sa thew ïa phi. Te ha ka por kaba ngi ai, da ka dohnud kaba kumno ngi thew. Namar ki don ki briew kiba ai, tang ba ki thew shano ki thew. Te U Blei u ïohi ka dohnud jong ngi. Ki don ki briew kiba, lada don ki briew kiba duk bha, te ki briew kim don pisa, tang ba ki bun bha ka jaka ka puta. Lada ki wan pan ram, kito wan pan kylliang, ki ai kloi kloi, namar balei? Ba kin ïoh kurup ïa kato ka jaka. Lada ka jaka ka dei kaba 1 lak, kin ai 30,000 tyngka. Kim lah ban siew, ki knieh noh. Te da kata ka jingthew kaba ngi thew ne em, ba ngin ïoh te, ngi ai ba ngi thmu ban ïoh kham bun, ka mut da kata ka jingthew U Blei un sa thew, ka mut ba U Blei un sa shim noh. Kumba phi knieh jubor ïa ka jong kiwei, kumta hi U Blei ruh un ai mynta, un sa knieh ha kawei ka sngi. Te ki don pat ki briew kiba ai ban ïoh ban control ïa ki briew. Tang ban ïoh control ki ai. Te lada ngi don kum kata ka dohnud ruh, ka mut U Blei un ym shem sngewbha. Te lada ngi ai pat da ka kylliang, lada ngi ai ei, kata kaba U Blei u shem sngewbha, bad kata ruh kaba nga la ong mynne, ba ngim dei ban long kita kiba behrang palat. Ngim dei ba ngin behrang palat, haba phi ai, ai kylluid mynsiem, ïa ki mat wan siew lano lano ruh, tang ba kito ki nongshim ki dei ban sngewthuh ba kin siew. Te lada phim ai ei ruh, kaba ai kylliang ruh ka la dei kaba bha palat, namar ba ai kylliang te khlem shim sut te, ka mut ka la dei kaba bha te. Da phi don ka por kaba ngi ai ei ka ïaid da kawei, hynrei lada ngi ai kylliang ruh ka la dei kaba bha, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, Proverb ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 17, ka ïathuh ka ong kumno, ka ong ba lada ngi ai kylliang ne em ïano ïano, ka mut ngi ai kylliang ïa U Blei. Te lada ngi ai kylliang ïa U Blei, phi sngewthuh hi ba ki don kine ki briew, ngan ïathuh ïa phi, ki don kine ki briew kiba ka don ka por kaba ki dei ki briew spah bha, tang ba ki klet, ki klet ïa ka pisa ha ïing. Ym don mano mano ba ai ja ban bam ha ka dukan. Bad ki leit pan, ki ong, ai ja seh, nga sa ai pat ka pisa, nga la ïeh. Oh, ki briew ki shu wan thok, ki shu wan shukor, kim ai ne em. Bad don pat kiba ai ne em. Bad kita ki briew kiba duk, kiba jynjar, kito ki mynriewspah spah pat ki leh kumno, ki ai da ka kam kaba heh ïa kito ki briew. Namar balei? Ki la ïarap te ha ka por ba donkam. Ki dei briew spah, tang ba ha kato ka por kim don. Te namar bym don, kito pat ki la ïarap. Te itu i dukan iba i ïoh nong tang 100, 200 shi sngi lane da bun ruh 1000 shi sngi. Hynrei ïoh pat da ka kam kaba suk te. Ka kam yn ai ka kam kaba kham bha, te ka long kumta hi kein, lada ngi ai kylliang ne em ïa ki briew, te ka mut U Blei pat u ai kylliang ïa ngi, namar haba ngi ai kylliang ïa ki briew ka mut ngi ai kylliang ïa U Blei. Te namar kata ngim ju dei ban kwah sut kein. Te lait noh kum kato kaba nga la ai jinghikai shaphang kaba ai sut, lada phi kamai nangto ym lei lei tang ba wat ju shim sut palat. Kato ka dei ka kam jong ki hi, kaba ki hap ban kamai ban ïoh nong, te kam lei lei. Te hynrei lada ngi trei da kawei kawei ka kam, ngi ai ram ïa ki briew, ngi shim sut, ka mut kam long kein kaba dei, namar balei? Ngi ïoh nong te nawei nawei ruh. Te namar kata lada phi ai kylliang ïa ki briew, phi ai ïa U Blei. Te kumba haba ai kylliang ka Ka mut ka wan ka jingkyrkhu kaba kham palat kein ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin ïa peit Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 16. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Hynrei kaba leh bha bad kaba ïasam isynei, to wat klet phi, namar da kiba kum kita ki jingkñia yn pynsngewbha eh ïa U Blei. Kaba ngi ïasam, kaba ngi ai kylliang ïa ki briew em, kaba ngi leh isynei, kaba ngi leh bha em, ka mut ka dei ka jingkñia. Phi sngewthuh haba ong ka jingkñia kaba kumno? Jingkñia ka dei ka, da ka phareng ki ong sacrifice, da ka Hindi ki ong balidan. Ka mut kumno? Ka mut ïa kaba dei ka jong phi te phi ai noh ïa kiwei. Ïa kata sha ong kata ka jingkñia. Namar mynta phi trei, phi trei minot, naduh mynstep phi trei, phi kynshew ïa ka pisa da ki bnai ki snem, ha ka por ba don mano ruh mano ba donkam ne em, phi ai kato te. Kato ka dei ka jong phi te, ka hok ka jong phi. Hynrei ïa ka jong phi phi leit ai noh sha kiwei ne em. Kato ka kylla long ka jingkñia ne em ha khmat jong U Blei. Bad haba ka kylla ka jingkñia, ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei haduh katta katta. Bad lada U Blei u sngewbha ne em, un ai pat kham palat kein. Te namar kata kaei kaei kaba dei ka jong ngi, kaba ngim dei ban ai kiwei, hynrei kiwei ki donkam, lada ngi ai ne em, ka kylla long ka jingkñia. Bad ïa kata ka jingkñia U Blei u da shem sngewbha haduh katta katta. Te ngi donkam ba ngin ai, ba ngin leh bha, katba ngi lah ei ita i bor i jong ngi. Te ka long kata ka jingkñia kein ha khmat jong U Blei. Te ngin peit mynta Malaki 3:10. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, wallam ïa kaba shiphew baroh sha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing jong nga, bad to tynjuh ïa nga te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang ka bneng ha phi, ban theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu, kat ban ym ñiam jaka shuh. Phi tip ne em ïa kane kawei na kaba shiphew, hap ban wallam sha ka ïing ka jong U Blei ban leh kumno, ban ïa bam ha ka ïing jong U Blei. Ban ïa bam ja ha ïing jong U Blei, bad ka don kawei ka balang kaba man la ka sngi U Trai ki shait ïa shet ja, ki shait ïa bam da kaba ki wallam ïa kane ka shiphew. Te nga la dep ban hikai, ka shiphew kam dei ka pisa, hynrei ka dei ki jhur ki jhep, ki soh ki pai, ki mrad ki mreng. Te ka mut ba ngi pat ngin ym ïakren re ïa kata, hangne ngin ïakren ïa kaba dei kaba ngi ai sha ka kam ka jong U Blei. Namar ïa kawei na kaba shiphew, ka mut ka kren ïa kaei, ka kren ïa kine kiba don ïa ki jingri, kiba don ïa kine ki jingthung ki jingtep bad kumta ter ter. Te hynrei ngi ngim don kita ki jingthung ki jingtep, hynrei ngi don ïa ka kamai kajih, ngi don ka pisa, ka mut ngi hap ban wallam sha ka ïing ka jong U Trai na ka bynta ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Te hynrei ym dei shuh pat kein kum ïa kata kaba ngi dawa ïa kane kawei na kaba shiphew. Namar kawei na kaba shiphew ka dei ban ïa bam ha ka ïing jong U Trai. Bad mano ban bam? Ka Baibl ka ong ki lyngdoh, bad ngi hi ngi dei ki lyngdoh. Petros nyngkong 2:9, ngi dei kita ki lyngdoh kiba kynja syiem. Te ka mut ba ïa kane kawei na kaba shiphew ki don ki balang kiba ai tulop ïa ki pastor. Te hynrei kane kam dei re ban ai tulop ïa ki pastor lyngba kane kawei na kaba shiphew, hynrei kato ki hap ïa noh synñiang da kawei hi re ka rukom. Te hynrei hangne pat nga kwah ban kren shaphang ka jingai kaba ka dei ïa ngi ba ngin ai ruh sha ka kam ka jong U Blei, balei? Ban ïoh ban pyntrei ka kam ka jong U Blei, ban siew tulop ïa kita ki nongtrei ki jong U Blei. Te haba ngi ai, ym dei shuh kein ban thew kum kawei na kaba shiphew, lada don 10 tylli hap ai noh kawei. Te kam dei shuh kein kumta. Nga kut noh haduh u Malaki kein, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, 2 Korinth 9:7. Uwei pa uwei na phi, katba u thmu ha la ka dohnud, kumta un ai. Kumta un ai, ym na kaba sngewsih lane kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen kein. Phi i, ha ka New Testament la pynskhem ba ngi dei ban ai kat kaba thmu ha ka dohnud, U Blei u kyrkhu ïa phi katno, ai kata, ym don shuh kata ka jingthew kum ha ka por kaba mynshuwa kaba haba ki ai ïa kawei na kaba shiphew ka mut da thew. Te kane pat ka dei beit kaba ngi ai na kata ka jingdon jingem jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, hynrei ym dei re da kaba sngewsih. Namar lada phi ai da kaba sngewsih ka mut ym don jingmut re kein, U Blei un ym kyrkhu da lei lei ruh em. Te ngi hap ban ai sha ka kam ka jong U Blei, ban ïar ka hima ka jong U Blei, hynrei lada phim don, ym ju lei lei. U Blei um wad re ïa ka pisa, u wad ïa ka dohnud jong ngi, hynrei lada U Blei u la kyrkhu ïa ngi, kam ju dei ïa ngi ba ngin khapnap ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Bad ha ki balang ruh ym ju dei ban buh da ka dor ba mynta ngin sa don ki jingïaseng heh, te ha kawei kawei ka longïing ki hap ban ai 500 lane 1000, kam ju dei ban leh kumta. Ha ka balang hi kam ju dei ban leh kumta. Te hynrei haba pynbna hapoh ka balang ba donkam, ba don kata ka jingïaseng kumta kumta, ïeh ki mat noh sngewbha katba thmu ha ka dohnud jong ki. Namar ba ka Baibl ka ong katba thmu ha ka dohnud jong ki, ka mut lada ngi buh dor ne em, te ka mut kam dei shuh ka dohnud jong ki, ka la dei ka dohnud jong ki nongpynïaid balang kein. Te namar kata kam dei ban buh dor ha ki balang, hynrei katba thmu ka dohnud kin ïa wallam, kin ïa noh synñiang ïa kata ka jingdonkam kein kaba U Blei u la buh ha ka dohnud ka jong ngi ban pynïar ka hima ka jong U Blei, ban long ki jingïaseng heh bad kumta ter ter, tangba ym ju dei ban buh dor kein. Te ngi ruh haba ngi ai, ngi dei ban ai da ka jingkmen. Te ngi dei ban don ruh ïa ka dohnud ba ngim dei ban long kita ki briew kiba kumno, ki briew kiba kwah ïa kaba ïoh ei. Te ngi ïa peit Genesis ka lynnong ba 23, dkhot 12 ter ter. Phin da peit hangne, phin ïohi. Kane ka dkhot, phin ïohi hangne ba kumno ba kane ka Sarah ka la ïap kein. Bad ynda la ïap ka Sarah, te u Abraham u la pan kein, u la pan ïa kata ka lum jingtep. Te namar ba ki burom bha ïa u Abraham, namar ki ïohi ba U Blei u don ryngkat bad u, bad une u aïu, une u Abraham u la nguh la ka khlieh, la ong kumno, bad u la kren ha u Ephron ha kata, ha kaba ïohsngew kita ki trai jong kata ka ri, u da ong, hynrei lada men ai duh ïa ka, to sngew ïa nga, nga kyrpad ïa me, ngan ai ïa me ka dor ka rupa jong nga ka lyngkha, to shim ïa ka na nga ba ngan tep noh ïa kaba ïap jong nga. Hynrei une u Ephron u ong shim, um kwah te ban shim pisa na u Abraham, hynrei u Abraham u ïa nia, u ïa dait dor beit hangne ba u dei ban shim haduh ba u la thew ïa kane ka dor. Une u Ephron u la leh kumno, une pat u la thew ïa kata ka dor ne, bad da la thew, une u Abraham u la ai. Hynrei ki don ki briew nalor ba ki riewspah, nalor ba ki briew ki burom ba riewspah, da ai ei, kam ki sngewpang bha te. Hynrei phi i ka dohnud jong u Abraham um kwah ïa kaba ïoh ei. U la ai ei une, u la ai offer ba ban ai ei, tangba u khlem treh. Tangba nga ong pat ïa phi ïa kane kawei, ba kum ha ki sngi kyrpang ki jong ngi, te lada don kiba kwah ban ai, ym lei lei. Ngi dei ban pdiang, tangba ngim ju dei ban khmih lynti. Kum ha ki sngi kha ki jong nga, phi i nga shu ong beit wat ju wanrah gift re nga. Te don pat kiba riewspah ki kwah ban ai, ngim dei ban kyntait, tangba ngi dei ban ym khmih lynti. Ba lada ïohi lei ki dei kiba duk kiba jynjar, khot beit, ong wan beit, wat ju wanrah ei re. Nga la ïohi bun ba ha ki wan kim ju wanrah ei, namar balei kim don te, te ki don lei ki kwah beit ban ai. Te nga shu ai beit ka dohnud kaba laitluid, wan sha ka jingkhawai kaba nga la pynkhreh, tangba wat ju wanrah ei ei. Te ka mut lada ki ai, long hi ban shim ha kine ki sngi sngewbha ki jong ngi, ki sngi kyrpang ki jong ngi, ngan ong noh, ym dei sngi sngewbha, sngi kyrpang jong ngi, tangba ngim ju dei ban khmih lynti. Te ruh lada dei ki briew kiba riewspah, kane kiba duk lei ngi dei ban pynbor beit ba wat nym ai. Phi i hangne ka dohnud jong u Abraham, u Abraham u dei ban ïoh ei ïa kane, namar une u briew da ka jingkmen u ai ei, hynrei ma u u khlem treh. Hynrei bun sien ki briew ki kwah beit kaba ïoh ei. Nalor ba la riewspah dang kwah, nalor ba la riewspah dang khñiot, dang khñiot, dang kwah, te kam dei ïa ngi ba ngin long kumta. Te ngin ïa pynkut da kane Mathaios ka lynnong kaba 25 dkhot 40. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, uta u syiem te un ïathuh bad un ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ha kaba phi la leh bha ïa ka ha uwei uba rit tam na kine ki para jong nga, phi la leh keiñ ha nga. Phi i em? Kato baroh kaba ngi la ïakren mynne, lada ngi leh bha ne em, ka mut ngi leh bha ïano? Ngi leh bha ïa U Blei keiñ, ngi leh bha ïa U Jisu. Namar balei? Ha ka mynsiem jong uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, ngan ïathuh ïa phi ne em, don ka mynsiem jong U Blei. Te wei ba ngi leh bha ïa ki briew, ngi leh bha ïa U Blei. Te lada phi leh bha ïa U Blei, U Blei u leh bha ïa ngi kham palat, ngi ngim leh bha katto, hynrei U Blei u leh bha ïa ngi haduh ba ngim lah ban thew. Bad kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka nongshah kaba la thngan haduh katta katta. Bad phin sa ïohi ïa nga ba mynta nga dang long tang kumne, ba sa peit ïa nga. Sa katto katne phew tylli ki snem nga la long da kawei pat ka briew. Te namar kata, kata ka jingai sngewbha ka jong ngi ïa ki briew kam dei re tang ïa ka bam, kam dei re tang ïa ka pisa, hynrei khamtam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim ju dei ban khapnap. Phi don hangno hangno phi hap ban kren, phi hap ban phla. Namar ba U Blei u la ai ei ïa ngi, ïa la u khun ba la kha marwei. Ngi ruh ngin ai ei ka ktien ka jong U Blei, ngin ym sngewbynnud. Don kiba sngewbynnud, ki bym lah ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Hynrei ngi hap ban ai, ym dei tang na ka bynta ka doh, hynrei ngi hap ban ai ruh na ka bynta ka mynsiem. Bad lada ngi leh ïa kata, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan. Lada ngi ai na ka bynta ka doh ruh U Blei u kyrkhu, lada ngi ai leh na ka bynta ka mynsiem ka nongtam, bad lada ngi ai lang leh ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, amen. Te to ngin leit ban ai nguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluia, haleluia.